ko hanmen ko para yo lese habau trai upet ya keperthai menta lane hakine kisngi ki bansawan yo lese habau trai upet ya karkom im kajunga kajungpi habau upet ya kayat kayeng kajunga kajungpi uyo ilot ya kajing jelei jong kajing snow uyo ilot ya kajing jelei jong kajing boman kajunga kajungpi haka jingmod kajing perkhat haka ketin haka thalek haki ki kam ki jam ki bangile kajing shlei jong kajing snow kajing shlei jong kajing boman kajungi kajing arsap kajungi kalapalat yolese utrai un saong holiday marway ngalabakla bangla thau yaw ne ujing thau ne ya kane kajing thau ngalabakla bangla thau yaw ne breu ne ya kane ka breu ngalabakla bangala khot ye u ne la khot ye ka balong u khon ne ka khon junga yolese utrai u babe ya kine kajing babe menta holiday marway kumbang yos ngeu ula babe ya kata kapor hadin baula thau ya kijin thau gijungu kabang yos ngeu ha gijing pule ka banengkong menta kasngi lengba ka kitab Genesis shisha ko hanmen ko para kajing jelei jong kajing sneu kajing boman kajunga kajung pi yolese ke pen babe yo try Henry kaba sneu hune kade kane ka banta ka baar bau try ula sneu bha yang abadi pi bau try ulo yi ka ka ba ngidon ha ka danot ka jungi ha ka jing em ka jungi dein mata ka daw ula ai lat yang abade pi bangin rung ha ka ling ka jungu ka ling jungu ka dei ka balang Katolik ka dei ka ling ka jung try ling ba ka jinget ka junga ka jung pi ling ba ka jing pediang jungi ya kana ka jinget ka ba ulap su ha ka danot ka jungi iwei pai wei ula ai lat yang i ban rung ha ka ling jong kabadai ke balang bangila ban laj na kita gijing yap jelop hakapop bangila ban laj akata gijing shatep da kata ka jong gijing snew bangila ban laj na kita gijing gijing jinjar kiba tap yangi bangin du no yala ka jong gijing bangin du no yala ka jong kamensem bangin du no yala kata ka ya ka jinget ka ba ula ai hangi Dein mata kadau ko hanmen ko para man kasngi ngidei ban kan mau dungong ya kane kajing ij bar kajing sebon ka jong blai namar kajing ij bar kajing sebon ka jong blai yang bade pi lapan laj na kane kajing snew lane kajing boman jong ka pop hoj ngi hap ka pop hoj ngi le pop ha kajing em kajing kajing pi Henry utrai lang ba kajing ij kajing lang ba kata kajing isnai kajing kaba uyo i kabanga ngidon ha kadanot kajing ha kajing em kajing ukwa yang i ban penlai lo lengba kajing ai lat jung ban rung hapo kabala ko hanmen ko para kane kajing kajing isnai kajing try kane kajing yo i kajing ka ka kaba bha ha kadanot kajing ha kajing em kajing ka hap yang i bangin nang leb ha susu kumba unowa ula sajid ban thau ya kata ka yingling kumba ula sha utrai ula shayu ban rung ha kata ka yingling bat kita ki jin thau ki ba per sijur ngiu i ba nowa ule bha hakmad utrai dein mata ka daw mga mapiru ngidang de susu ban persang ban le khamba om de ban ailat ba ka pop lane ka jing snu lane ka jing boman jong kane ka perthai bat ka jing em ka jungi kantap telup yangi kumba bon ki breu ha kapo jung nowa ki shat tap telup lene ki yap jelop ha kijing shlei jong ka wan ailat ba kijing snew jong kana ka perthai wan ailat ba kijing boman jong kana ka perthai ba kijing boman ka junga ka jung pi kin tap telup yangi bangin yap jelop yaki Henry leng ba kijing kijing isnei kijing utrai ko hanmen ko para ngin ya kajing ka babaha jungi bangin yo ya kata kajing kerko kajing try ha kajing balaway bat kumjuru katba ngidang ha kane ka perthai ka bamenta kine kajing hikai ki bangila ban sim lane ngila ban pusan naka jing pulek banengkong bamenta kasngi habangi phai pa ka gospel ko hanmen ko para ngiyo i ki senran kajing Jesu kimdan kata kajing sania ya ka bor
jong ka jing le kampala jong Jesu kilayo kilayo mat dak kilay jong ki khmat kilayo taru ya kita ki kampala ki bautrai la le khmat jong ki ai ka bam ka di ai ka jing don kam jong ki baro na dong sedong om dei tang ya ki senran ke jong wen rei wat ya ki paj ba kisan hajar ber kisangut kisau hajar ngut utrai ula pendap ul penbiang kat kito ki paj dak kata ke jing don ba khendiat jong ki hanrei man ta ke ngiyo ba kim pad don kata ka jingej bat ki jing shan ya hautrai dein mata kedau ngiyo ba maki ki ya nia para maki ki ya kelumar para maki ba ngim don jing bang lada ki don kata ke jingej hautrai kinom don kane ke jing ya tainia lane kane ke jing ya kelumar tang nak benta ka bam tang nak benta ka jing don kam ke jungki ko hanmen ko para ngabat phiru bon sin utrai ublei jungi utrai kenrat jungi Jesus Christ upendap upenbiang yang abadi pi uai barok kat kebangi dan kam ngiyomat ya kata kejing isnei kejungu ngiyomat ya kata kejing ai kejungu ngiyomat ya ka bor jong kejing don kejungu ngiyomat ya ka bam gadi kebangi bam ngidi kadai kejing ai kejungu kayeng kasem kebangi syong isa kebangi rit dengan kadai kejing ai kejung utrai barokhat kidai kejing ai kejung tunai ki bangi don ha kejing im hanrei ngim sem la ban pediang baki ne barok kidai kejing ai kejung utrai ngim sem la ban yo baki ne barok kidai kejing ai kejung utrai bon sen ngi khnyum bon sen ngi atania bon sen ngi aklumar bon sen ngi klet ban yaro yu bon sen habang ngi duna khendiat ngi klet ban wan phai shu ban ong kotrai nang pendap nang penbiang seyanga nang ai seyanga kae ke bangka dan kam kumbame ai menen kumbame ale hakine kisngi ki baladap ngiklet ya kata ko hanmen ko para dei mata kedau Jisu mata kisngi ukhod aware yang abadi pi dei mangau blai bala pendap wala penbiang yepi dei mangau trai jung pi ubal ai kat ke ba pi dan kam dei mata kedau hakapor ke ba pi duna e hakijing em pim dei ban lech chano henrei pi dei ban wan changa pim dei ban don kata kajing atatin ya kabor kajunga hanrei pide bandan kata kejing senia ya kebor ke bamanga ngalaban ai lane ban pendap ban penbiang yepi kane ke bautrai ukhot yang iban le ha kane ke sngi bat man ke sngi jong kejing em kejungi ko hanmen ko para den mata kedau token menta ngin khabrib ya lagi jong khmat hadu kanau ken ngi don kata kejing ngej bat kejing senia ya kebor jong kejing pendap kejing penbiang jong utrai ha kebor ke bangi dunai ya kejing em hakapor bang yomat ke jing jinjar shano ken ngen lek and your Jesus Christ